Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor menta kasngi. Ka jing khalam jong ki ding ki siet na ka jinglong jingman jong kamariang kala bu jingma ya ki pal ba ki bayat bayeng wat ki pos ki sainar electric ki la khalam lot badkot ha ka jingjor kal air bat ka jingwan upar than na ka menta ki ding ki siet ka de ha ka jing sumar ka me mariang da ka jing yo ya ka bat ka jing shai kasngi bat ubnai ka ba ai jing shai shu don ru ki bahab ha ka jing sumar jo ki tanat sarkar ni ki briu shimen ki basmat banthung ding ka jing sngus ir bha ka de ka jing kot bat khalam ki sainar electric bat ki pos khlam pap ka tanat jong ka MEECL ka ju pet ju sumar ki sainar electric ki bat kot ki nar pos ki babu jing ma yu pai ba don pat hateng ba ka tanat penmi boarding kam ju shimkhya khambun ka pet tang ya ka pisa man ha ka khunda trek ujamang arjar sau ha ka jingwan jong kal erlang thari remal kala pendukut bat pen khalam ya upos electric hamar persha jong ka office GPO women's branch ka basanda ka hotel orchid pulo utei upos bala khalam udei bala bam sarang natrai ukhalam no ha ka jingjor jong kal erlang thari ha ka porman step dan bok bomdan baman saw manu bat ka jingli mata ya ka tanat penmi warning jong ka jala kalong ba bon ba kinar pos electric ki bala pot ki bala bam sarang ki ba julet jorep ni em bat bu jing tho ni em ya ka jingdon jong ki pos ki bala do bat ka nus nam la pen yang hatu ki bujli ni em da ki ba pen thamai bon chin ka tat penmi boarding la dalap badon kinar pos electric ki bala sarang bat bala slam ki shumaramot da ka ba welding nite pan scam da ki ding ki siet henrei ka nu e kinne